Lalu don kum kini kinong hikai te ngim don kam kinong shun beleng ongkum ta kawe ke video menta hai kini kisngi kal sepreng bah karena san social media bat kene video ke video na kejela Andhra Pradesh na kejaka Visakhapatnam kejingjia ke basar ke bah bat ke ba penkendit yau pan ba baro kawe kene kejingjia kala jia kawe ke school bah kepor ba hikai kawe kena hikai yau weu kena bedang red bat kayak torcar yau tu kena ka torcar yau no kena ada keba pimpoi perkat hadu ba kene kejingjia kala kowe sya kejingyap don ki baong ba ono kena ulo shifting bhaya kene ka no hikai de na ta dau ba wan ka heart attack yau no kena ta ulak khlat no na kene perthe kunta ka jingkar par ka jongai phi ba da husia da wadnia bha shwa bepin pha ya ki khun ki jong phi sha school sha college ne sha kinu ke jaka ba ki nong hikai ki de ki ka jinglong jong ki kalong kumno wadnia bha shphang kata namar ngim yo I sha ke jaka ka bangi pha ya ki khun jongi te shwa ban pha ya ki khun ki jongi sha school ta da wadnia bha ki no hikai kumno ka jinglong ka jingman ka jongki kia treat bat ki kena ada ke ba bhane ada ke besniu ne ni kilong kemi kilong pa ki family ni na barot ni abhaya kata kane ka suggest ka jongai feel at phi seo ya de kane ka jing a jimu jongai phi to accept ya ka but share ya kane video shaki para marjan jong phi de kna bikin yo kna bikin like kum kane jing ja haswa kane ka jing ja kan ja but give away